ga Akashvani Shillong ka khubor ban pli di kasani jana kimat bakongsan juga khubor. Penisahai Menteri Rambak Meghalaya halor ka nongrim yo ka sarkar hak baide bagajingti uranium hagajala. Penyahat Menteri Rambak Konrad ke Sangma ya bun tli kijing yalang kmi bnya ya kisin jam trekam jong kitnat sarkar baper. Palat nyo punyo na kasispa kilom nyeng ka Meghalaya kibayok mentoy na ka MHIS PMG JAY kidai kiba lapaniso adhar. On pentrekam ko sarkar da kisin jam trekam ban penstat ya kajing paniso EKYC ya kinom yok mentoy kibirang sa. Bat hakalungku sengiap jong tirot sing mentang sengi on penkot kehimanong klau ya kajing rakhi lungku senam basang spa jong ka kabalan ni baru sis nam lenter. Ki khubor ki babnia. Haba ai jubab halor ka jing tharai antat batru halor ki khubor ki bela mi lengba kilat pakai khubor halor ka jing ti uranium ha Meghalaya u menteri rangba badan buram u Konrad ke Sangma nin gusngi ulakren da ka bayai ban ya kanong rim ka basai kedar ba ka sarkar jela ka yen persha ya ka jing ti uranium ha ka jela. Menteri Rambak ulapan pena baka sarkar Meghalaya kan wanra da ka resolution ka ban penpau sai ya kajing persya bat ya kajing adong jongka banti ya uranium ha Meghalaya da ka bayai ban baka sarkar hi menuru kampat ju ajing menjur ya ka kamti uranium. Katai karai ke baga sarkar ka temu ban penmi bat ba kan penklan cu ya ka thong jo sarkar ha ka ban penbet ya kajing sokya ki bala slam bat ki bala syam ha pedeng jong upat ba ha ka baide bat ki jingta ya ka kot ka khia bat ya ka mariang ladati ya uranium susu kan ai ya ki jingtip ki basai kedar halor kamat ka baide bat uranium sekipat ba ban weng no sendan ya baro ki jing artetien bat ki jing bam sngoti kena ha pedeng jong ki halor ketika mat. Hanan kasi Menteri Rambak Konrad ke Sangma ula penyahat ya ka junyalang kmi benya ya kisin jam trekam ha ki babun ki benta bat kitna sarkar baper ha State Guest House Shillong ha ka junyalang kmi benya bat kitna boarding u Menteri Rambak ula jurip ya ka junya seprangka kam jong ka CM Solar Mission ka PM Kusum bat ka PM Suryaghar ha ka ba ka jing pai khmat kerpang kalong halor kajing penyar ya kalat banyo ya ka boarding ka bakhuj bat ka badunador lemba ka bor na ka sengi hakeleng ka jela Meghalaya. Nanor kata kajing kimi bnia kala long ru halor kajing dan pisa jong ka MECL ha ka ba le tai sani bha halor kisin jaman penklan ni kajing la penni pisa ban kersan ni kajing trekam ka tenat boarding bat ha ka jo ka por ban penti kena ya kajing sakri ha ka ba penio ya ka boarding ka bala ban sania ya ki pat nong song song jo ka jela bat ka thong jo ka sarkar ka long ban penklan ya kajing yo ya ka boarding ka bala ban shan bat ka badunador kaban kersan ya kilong ying ya kinong rep bat ya karoi kemanhi jong ke jela Meghalaya habaro kiliang. Menteri Rambak ke Meghalaya Konrad ke Sangma nin kesengi ula jurip ya kirukom trekam ha ka kot ka kya bat kilat ajing sumar rengkat ba menteri ke tenat ka kot ka kya uba wailat miki sela ha ka ba ula pai khmat kerpang ha ka jingken dha bat jingken ti kilat ajing sumar ha ka pang ka sitam bat ha ban penklan ya kisin jam jing sakri ban kenti ka kot ka khia ha keleng jela ka jing jurip jong Menteri Rambak kala long ban yo jing ken ya ki benta ki bakongsan ha kisin jam trekam jong sarkar lemba ka MHIS bat halor kisin jam trekam ki beladan ka jing pen ba kum bala pau ha ka NFHS 6 kuntup ru ya ka jingyap jo kilong kemi ka bala duna da ka ba ki let khak ho ni ki jaka ajing sumar ki bala bo kerpang lengba ka Chief Minister Safe Motherhood Scheme kata ka CM SMS ka ba ajing yarap ha ka let kawan ban penkit ikilong kemi ki ba armet se ki jaka ajing sumar Menteri Rambak ulaong ba ka thong jo ka sarkar kalong ban kentiu ya khandai pho na ka sispa netam ya kataru ya kilong kemi ba armet ba kini khaklong ha ki jaka ajing sumar kani ko khubor kawan sepi na ka Akashvani Shillong na ka Akashvani Shillong matangin ya beteng su ki khubor ki bidang sa
Menteri rang ba ka Meghalaya o Conrad ke sangma ning kesngi ula jurep ahlor ka jing penrung kerteng bat jing peneso adhar jing kipat ba ka jela na kitnat sarkar ba pher ki bekenthop ya katnat community and rural development katnat ka kot ka kya katnat social welfare bat na katnat samar bam kata ka food and civil supplies kanang ban penti kena ba baro kinong yo mentoy ki ba dei hok ban yo ki skim sarkar ken yai biteng ban yo ha ka jing jurip jong menteri rang ba la siam ba nyu punyo point not ar na ka sispa kilong ying ki badan ya ka MHIS PMJAY ki dei ki bela penyeso yo adhar hapo ka National Food Security Act kajela Meghalaya kala kenjo andri puway point not iway na kasispa kinong yo mentoy ki bela pendep ya ka EKYC ka sarkar ka dan jing tmu ban bu ya ki Common Service Center na ka benta ban penstat ya ka jing pendep EKYC jong kipat nong snong ki berang sa bat kala raru ban penklan ya ki jing ajing tipat ba ki jing penrung kerteng adhar bat ban kentui ki nong yo mentoy na ki skim sarkar bakin pendep bat penbiang ya baro ki jing don kam ki bede baru adhar bat EKYC kenang ba kanang dan jing thut ya ki habaki yo ya ki skim yarap na ka sarkar kahima nong klau kan penkut ya ka jing rakhi ba baro si snam lentar ya ka lungku snam ka basan spa jongka menta ka sngi ka khat nyu tari benai nai tung ka ba hap ru ha ka lungku sngyap jong klawat ele la lut utirat sing sim ha ba kren ha ka dudasan menteri kahima nong klau u Dr. Boltnes el nong ulong ba ya kahima nong klau la seng snam khat san spa arpusau da usha jer sim li ha ka ba na ka jing sedang ka batang pratli ki sinong kala long kahima khat sau pra badon nam hadien ba sa khat sau tuli ki sinong kila penyeso lang u Dr. Boltnes ula ong ba utirat sing u balang usim besipau jang kahima ula IT la ka jing ban ya dai la ki brio persya e ka sarkar pareng bat ula yai ne halaka nong rim tat hadu bola sa ring merau kahima nong klau kala teru ya ki jing tei pensa kanau bat kala ai kerteng ru iki jaka pulie da ka kerteng utirat sing ban pensa nam yo tei ru krau jong kahima ka district medical and health officer jong ka East Khasios district kala penni ka jing maham ha ka bede ba ka kot ka khia ka ba kentui gi pat ba nong song snong ban ya da ya la die na ka jing pang ayom ki ba jukta ka por yur baslap ka te ka jing maham ka long ha ka bede bi jing pang ki bakta lang ba ka jing syadat ya ki skan per jong ka jing pang scrub typhus ka jing pang ki ba jan na ka bat na ka bam bat ru na ka jing bam ya utit u balong bi la kentui pat ba ban kiar na ka jing ino iya ki ki balang ha ki kerpong yeng jong ki ban pendan kam ki musari ban ya da ki kain perjong ban long ki bale khut bat ban pendan kam ya ka ko baja khlia ban bam ya ki jing bam ki ba latap bat labu ba bat ru ban kiar na ka babam tit khla la ai ru ya ki jaka puli ki skol bi ki office ban penlong ki jing pen khut ya ki sarut sakyar baro man la kata yo menteri rang ba ka Meghalaya o Conrad ke sangma ula jurip ru ahlor ka jingya saprang jong ki rukom trekam jong katanat kam rijingri kata ka veterinary department ha ka ba ka jing phai khmat ka ba kerpang ka long halor ka jing pen klan ya ka kot ka khia ki jingri ka lat penni bat ba seiso na ka kam rijingri bat ru ahlor ka kamai ka ji jong kinong rep ki batre ya ka kam rijingri menteri rang ba uloong ba katanat veterinary kala pentri kam da ka jingjab ya ka online livestock health certificate na do ubenai nai lo jong usnam arajar arpusan bat ka yai beteng ban ai ki tika ya da bat ki program ajing sumar ki bedan kam ya ki jingri menteri rang ba ula lek jurep ru ya ka kom tri kam haki farm ri jingri jong sarkar ya ka special livestock production program haka kam risnyang bat risiar bat ulai kren ya tairu alor kilat bat kisen jam trekam ban kentiu syakmat haka bede ba kani kebenta ki bede ki jing kren ya tai ki bakongsan ki kentup ya ki jingte ya ka College of Veterinary Science haka dem kulai ban kentiu kedan ya ki jingte jing sinaleng ba ka skim ka ba beiteng karang sarkar pedeng bat ru halor ka jingte ya ka jaka jurip ya ki jingri hari boy bat Garu Hills katu ka kubor kelakot ka Belawan Sapi na ka Akashbani Shillong haka por prabajing ini so pat baka Delhi Station na ka bentaki kubor ki Banwan Naka